Namar ka bakado kipai ba ki ong bakitay ki kini suki. Tema pinarung na palau juga district council pintik ika jing sisya. Ba mdai ki kini suki. Ki kini duli. Kata galong ka jing sisya. Ki kini duli ini tu ipi. Tenarung uang ka parti pra na barangi keren ka clean politics. Kamdan ka bakum kata. Kaya baik kaya renti. Tiki bor ki panabar ki persyang. Keren ha ka bede barka hima seorang. Ki wara iki tu ki isu ki baper talay apan syang na ka force ko ipa. Te ka ay ka bangi kum ka parti ngila syen ya ka rai na ka isi habangi ong bangi maay ka sarap ngidan ka nongrim ka baskat. Bat ngini ya yang hangta. Mdai bangidan ka jing syon shimet yano yano em. Ngimdan. Ngilong baka politik sungi kamdai ka politik sung ka jing syem kaput. Handai ngila la chupai ba ngila pa ni ka jing kersyan bangin ay ka jing sensar ka ba khoj ka suba. Te kum tahi ka ngin hable. Nama kata daw besa kata ngi khlem le ngi khlem tamput ya kai ke bangi sotu ka bamrong banle ya kata ngidem la banle ka bali ka boyong ka bahaot kan long haot ka ba em kanong em kata ka ke bangi ngiyeng tapi gila mi gitu ki kubor ka bedai barka himamale menta kitu gilan skenang mi tenrek laron kami ke jing pensai ngin senange pensai poin ka bangamur penora ang ne kalong ba habangi kren ya ka sensar kadar ka bakhoi Gidon kam ya ki kertong nane ki nong mikmat ki bakut bar ki ba pentrai kam hok habakut habasai naga benta ki ai baro ki bangile nadu ki polisi ki bangi tau nadu ki decisions ki bangi sim hadu ka scheme ka bangi pentrai kam kata dai ka ba nginya penia renti kabalai habangi keren safang ka sensar kadar ka bakut ka basuba ngikren ya karai ka bakut ane ka clean mandate Karai ka bakhoy ka clean mandate kawan na piki pa ba ki ba ay ka jing kersan hangi kum ka party tinamar mabila ay ya kane ka clean mandate daga jing khut ka jing smur juga dolur ka jong pi ay ka buot sa ka party jongi pi kersan ye ki kertong ki jongi tengi ha mangiyo ay kita ngidan ka responsibility ngidan ka jing ki khali namar kata ka daw nado palawan ka party pra ngane thui pi kamdan syu kane ka jingya khayi kulai mensuwa te kini ki MLA ki MDC ne thu ipi ki job na kowe ka parti syafia na kowe ka parti tela jin upai ba na ka parti a da job antai li di siklur aklur le de la kala parti bi ti pai ba ji sya ki kram kersyani ku tu ka parti bi haga ji sisa pi pila asamya aban ay kani ka parti pila ay ka jing kersyani ku tu ka parti dag pingin skam ba unum kala handai kuman syong no tan kasia na kakti kampat kuit ladap kala ka parti la kala karong nomor boro si kata ki ong ba ka parti kadai tang ka uniform deha ka parti pra ka jongi ngim ju hikai kumta kane ka parti ka bangyeng kadai ka ideology ka jongi kadai ka jenget ka jongi ka bangyeng harengkat ka tibri ka tiblai ngira penyeng nongrim haga jing duai nginem la ban set kalayo ba alano la doro kata kade ke bangi yang ka clean mandate ke mod ai ma pila ai ma piye ka rai hang tang ngin yang bat ngin yang ado ka bakut la ngin ban song ha ka yang persya ngin song baik la ka de ni bengan sensar ngin sensar baik